Enyero berpendon buram manla kapor kaburam hau pa barokon baramun sembakuin Enyero berpendon buram manla kapor kaburam hau pa barokon baramun sembakuin Enyero berpendon buram manla kapor kaburam hau pa barokon baramun sembakuin Jesu kunrat baik sai sin pat hakane ke janmen hak jingmane SACRAMENT online ke jongi iwan dem krop banai ngo berpendon buram yame hangne halor duan hakmat ke SACRAMENT bakui Try Jesu baik kanong idap dak ke jing SACRAMENT bat ke jing songo yame bamla don ringkat batngi hakine kisngi kibala dep no Kublai sibon Jesu baik bamla kerku kodo yangi daki jek jing kerku jong me Kublai sibon Jesu kunrat baik bamila rap yangi hakine kisngi kibaleb dep no Tementa Jesu baik dak jing songrit tuan hiar halor jongi namar ngidon kam yame manla kapor manla ka khalimat kijim jongi tuan Jesu baik namar ngitrang hir yame ngikwa hir yame bamin wan sin charmar way hapo ki no jongi te hakme menta Jesu ngi ki baydem krop dak bas ngarit hakmat kaduan jong me ngi dei ki jong me bat ngi mon ro ban long ki jong me te khnang bangin la banyai sa kham skem bat me ngi khme hakme iwe nangi ki bay sim bentalang hakane ka online adoration jongi ngai ti lo dilade hame menta hakane ka SACRAMENT bakui bon shisha ki bom jute biame manoro bon ro ki balaken tai no yame dak banyo ben yaki hukum jome to isne yaki baro ko Jesu bas buntam maruba itam
patu kring brang yaki syakadonot jong me Jesu kurat bon nangi kibadap dak jing duna kibadap dak jing kit kibakhia Tra Jesu bai kumba milong jar bakhia ka jing kit tuan changa ngat penjatha yeu tementa Jesu bai ngi kibadap dak jing kibadap dak jing jinjar kibadap dak jing kit kibakhia mentang ngi wan IT shame tu shim no bat pen koj tu pen kia no yangi Troy Jesu bai kanongi kemen kanongi dap da kejing songo yame bangi yos im kum mame bala mensan bor yangi iwai pa iwai a Troy Jesu bai
tolong sim om chang haki rungai ki bom sem lakan ria no name menoro henry haki kun joro ki bale no yame to ai bor haki banwan phai shakayeng ukpa jongme yo baha ka jing janjar bar jing thangan jongki kin chitom bat kin gordit tolong sim haki taro ki balangat haki jing bakla lane ki balaya khlat no name namar ba kimya de jingmut but shakaju ka jinge knam ngin long ka way ka sem lang brod but way unong am to ai could try ba kne ka jong me yak jing lai lui ba chisha ba klem jing janjare ai to ai ro ba ka jing suk but ka jing ya be hakiri baro to ai ba ha ka porthei baro ka way kan sawa ka ne ka way ka tin ka jing ya ro ha ka donut bulai da ka ba ngilayo ka jing im kanam bat ka buram kin long hame kanong idap da ka jing SACRAMENT ka ba crowd Jesu gunrat banang no shu ngindang yo sim uba kum mame Jesu ba in manolai tang mame uba sbon uba jemnot uba tiang badu balaban shan bor yangi laha kino jing janjar baro ngiyaro yame da ka baya ong lang ngiyaro yame ko Jesu ngai nam yame ko Jesu ngi pendon buram yame ko Jesu kublai shibon ko Jesu mentang nyarwai ka we ka jingrai jing yaro laha ka jing janjar ning jing shitom try JINGMANE jing shitom ya ro ya try abadu
te Jesu kunrat ba ik mentang yon ra shame jing thmu ba pher ki jongi tu kner I yakikti jome batu sngap ki jing don kam ki jongi ni doi lem nak menta kayeng kasem jo ipengki leng do ban nak menta I khon jong I irafela bain koi no kloi ni doi kerpang lem ro namta ipen suglin raitam bagin don berbor hak jing koi jing khia ni doi kerpang nak menta imak warjri ibadon hapdeng ke jing bom klain hakamet berkamen sim khnang bu blei un aino kloi I ke jing koi jing khia ni doi lem nak menta uboni first senkli ba un yo ya ka kam ka ba ulat mu las lem ba ak jing em jong u ni doi lang nak menta imeta mary khnang bin yo yak ta ka jing thmu ke bela thmu chi em jong I ni doi lem nak menta ki bala klan no I really Mary Marwain khnang min yo tak jing em om jukon ni doi nak menta skill Darius Marwain bad ka ying ka sem jong I ni doi lem nak menta I review shooting bad ki baying ha sem jong ki makin don hapdeng ka jing ko jing khia ni doi nak menta I anime ka nong rin khnang baila bha bantho ek exam selection jong I ni doi lem nak menta ka ying ka sem jong I Ferdinand khar krang asamarak Frederick marak ba ubleun kor khu kor do yaki ni doi lem ya ka ying ka sem jong I titi full Mary ba jervasius dekhar ba kisan ngut ki khon jong I makin yo barbor ka jing ko jing khia ni doi subharo nak menta iro silverlin nongrum banyo kloy ta ka jing ko jing khia med ban man sim ni doi lem nak menta ki kam ki jam ki jing play puthi joy krabok rupa mary wan boklin madiksan bornong si khnam kin la banele ik ta ki je ek jing jar baro ni doi lem nak menta joy monica tangsang man kapor bai kem tlot kensan ni doi nang ta jung I khnang min yo ek ta ka jing klan ni doi lem ya ka ying ka sem jong yo mat jong I helena marwen khnam in yo mat brabor yak ta ka jing I barula banyalam ya laki khun halakal tik babha ni doi kerpang ro nak mta I juban phawa bat kham tam nak mta ulok jongka okalok jongka bat ka jing ko jing khia bat kamet sim jongki baro ni doi kerpang nak mta ka jing suk bat ka jing yatali ka ying ka sem jong ililina ni doi kerpang nak menta jong iba ores khars imle bai don hapdeng ka jing pang menta maro nak menta jong Yesus yang ro khna makin lai nak jing system baro ni doi kerpang ro nak menta jong I Faustina barwan shan khnang mu bleng kor khu kor do yaki ni doi subha lemro nak menta ikit borlang marwain bain snotho bain wan phai no saying bain snotho yak tak jing I me ipa ki hinman ki para badin lai na kino ki jing sneu baro ni doi lem nak menta iba shisha sangma khnang bin la ban im suk im sain ha kalwe jongki ni doi kerpang nak menta ilarisha iba pangjur bat kempako khnang bu blay try konrat un kta bur kner rakti basa jongki ban yo noi ta ka jingko jingkia
Ngidwai subha nak benta kijing temu babha mar kijing ko jingkhia nak benta ki para ki hinmen makin yo no tak jing ko jingkhia ngidwai lem nak benta iben yang rai knamin yo tak jing ko jingkhia jongki bat barok jing temu jongki ngidwai lem nak benta I ai dahun kriam Baidang pun kre yak exam selection Haga strike bunai Oktober Kanam blay unia lam nanti yaki Ngidwai kerpang nak punta Inan sinong rum Baila thoy ek exam Babha bain poi syakatong jongka Jing job Barak jing pulai jong I Ngidwai ro nang ta imei pa jongki Barki parahin men baro jongki Ngidwai kerpang lem nak benta Isianti Mary bapang kejat banyo no kejing kon Ngidwai kerpang lem nak benta kejing temu babha jongki baro Ngidwai kerpang nak tai hoksin nong si Kenang ba kaying kasem jong u Kandon barabor hak jing ko jingkhia Ngidwai nak benta Isir birya warjri Bain yaine hado bakut Ban syakriya utrai Bat bindon barabor hak pedeng kamet kebakoy kebakia Ngidwai lem nak benta Ngidwai lem nak benta Veronica shooting bain yo ya kamet ke bakoj bakia Ngidwai ro Jesu kurat nak benta kini balabo kijing temu baper hereng imla ban najer kerteng yaki baro henre da kajingej ber kajing kermen kinyo barbor yak ta kijing temu ki baladon hapdeng kajim jongki
me Nambani yo baraba Yaki sozonga Singsispa Miuba imbadu basinsa Zunom la zuno Amen.